U kyrtong jong ka seng Voice of the People Party na Musniang Rngad Constituency u Bah Damewanhi L Rymbai, haba pan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah jong ka shnong Umunongtdu, u la pynsngewthuh ïa ki shaphang ka synshar khadar kaba khuid kaba suba bad u la kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong ba kin ym ngop ïa ki pisa 500, 1000 shuwa ka election, hynrei ba kin bishar bniah ba kin rai ïa ka lawei kaba phyrnai ha ka 21 tarik u Rymphang mynta u snem. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong u kyrtong u Bah Damewanhi L Rymbai. Ba da ïa luti i kam ka party ha ka wow ïoh i ha ka wow wan ha kane ka shnong ka yong phi. Waheh shnong waheh burom wa pynlai ïa kane ka jingïalang ha kane ka shnong Umunongtdu. Ki nongkitkam yong ka shnong, ki dkhot komiti yong ka shnong, chirup wa phi ki paidbah kynthai wa chynrang, naduh ki manbei manpa, ki khynroo khyllood bad kamjooh ïa kine ki payu khian kiwa ïa shong kiwa ïa kylluh heitai. Neibynta ha kawa kim pu em u sngewthuh ki ïa kata ka bneng ki khynda wan ki shini chongchit ki wa toh wa wan u prah. Sa chongchit ki batai chong to prah. Te katwa kamte ka jingim ïa ki leh man ko ka jingsñiaw chongchit mo. Naba ha i kini ki party prah u khana phi ki nongïalap election kawa chyrkhei bha ïa u prah to ki khynnah. Khai thiah leh ha u prah, chwa lai skur leh ha u prah, lada katwa leh leh ha u prah ba ki bei ki pa em teng teng da thut prah shi prah ha ïung ha sem kini ki khynnah. Man ko ka jingkyrkhu ïa i ka party VPP. Hawa em ki khon neibhah kani ka party yong i khana i phi seng i ka ymtoh neibynta yong nga yong phi kiwa da 30, 40 snem kiwa ym tip u ïap mynnu mynstep mynkawi. Mih kani ka party shakhmat seng ïa ka toh neibynta kawa u saiñdur ïa kata ka lawei yong kini ki khon ki nat ki yong nga ki yong phi kiwa bah i ha ryngkhi lane kiwa ïa chnu ïa ki kjat i. Kam ki nongshong shnong kiwa maya yong kani ka shnong Umunongtdu. I kam ka Voice of the People Party wan i ha kani ka shnong yong phi kawa pynap pynsñiaw ïa ka jinglai luti yong kani ka party ka yong i. Bad i ju i por wow khut wow ïawer ïa phi ha ka wow ïasnoh kti lang phi ha kani ka election MDC. Shuwa u poi ïa uwei sa ka jingklam kwah u pyntymit ïa lade. I pyrtuit yong nga toh u Damewanhi Rymbai, neitai na shnong Upuspur. Wei wa da shongkha, wei da poi, da khih da kreh mynshuwa da hikai o chitai sha shnong Mulmeliang. Nga ngai jan ini na Mulmeliang leh bun, wei da poi chitai sha Mulmeliang la pait lait. Nga shong sha katu ka shnong ju hikai o chitu. Te kam u nonghikai, kam u bru wa ju kreh ha ka imlang ka sahlang, kiwa ïaklam ïa ka jingeh yong ki paidbah ha ka bun ki bynta. Da ïoh i ïa kane ka jinglai luti ha kawa u ïa jied ïa ki nongmihkhmat na kawi ka election sha kawi ka election. Ki jingkular kiwa bun kiwa mih na ki nongïalam ki yong i. Neibynta ha kawa u pynbeit u pynthymmai u ïalam bakla ïa ki paidbah. Hynrei ha wa kut ka ïa wa ïoh i, hynrei man ngo ka kam thok kam shukor donhi. Katwa ngam te kam ki paidbah da mad ki ïa kane ka jingeh, da mad ki ïa kata ka jingjynjar, da mad ki leh ïa kata ka jingshah thok shah shukor ha ki nongïalam kiwa da dep shadien. Katwa kam te kam ka Voice of the People Party lyngba kane ka jingïakhmat yong u President rangbah yong i u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u MLA yong ka Nongkrem, chirup wa u Doctor Ricky A J Syngkon, wa nga phi da ïa jied wa da pynjop em burom i ha kane ka election MP, wa man da General Secretary yong ka party. Em i ïa ki nongïalam, ki stad ki jhat, ki nonghikai sha ki skur bah NEHU, sha ki college. Em ki bru kiwa ïoh ïa ki jingïoh jngai kiwa em ha ki kam ki nongïalam. Da ïoh ïa wa ka state ka yong i, katwa nang mih ka sngi nang hiar nang hiar, phai sha Garo, phai sha Khasi, phai shini sha Jaintia Hills. Ka jingeh katwa nang mih ka sngi ki por nang mad nang mad i kam ki nongshong shnong. Ka Voice of the People Party ha u kam kata ka por kawa da shah lyngchop, kawa da shah teh mro, kawa da shah ïalam bakla, kawa da hikai ïa i sha kata ka luti kawa ym ïatoh wa kata ka jinghikai ka kam kata ka synshar ka khadar. Wan ki sha nga sha phi ha i por election, da ong kiwa kane ka politics toh ka kam kawa jakhlia, ka kam kawa ïaleh sñiawbha, ka kam kawa ïadih kiad, ka kam kawa ïakhawai dawai, ka kam kawa ïachad kawa ïakmen. Hynrei ha i ka Voice of the People Party, ym em u man ko kata ka tamasa. Ha kawa pynbeit kawa duh shi sngi ar sngi lane shi taïew. Ha kawa pynbeit lane ha kawa u hikai bakla ïa phi. Bun ki khun kynrong kiwa ngop, kiwa ym ju dih kiad. Heipor election ïoh pisa makna, chong chik ka libam doh sha lum sha pdeng. Ngop ha kine ki jingsih kiwa har rukom. Jot ka longïing longsem ka shnong ka thaw. Ïa ki paidbah, ka nongrim kawa nyngkong ïong ka toh wow wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kawa khuid, kawa ym em kano kano kata ka jingleh shiliang khmat, ym em kano kano kata ka jingleh bor, ka jingthombor, ka jingbanbeiñ. Hynrei kwah i wanrah ïa kata ka jingsynshar kawa man salonsar ïa waroh, naduh khian haduh heh, haduh kita kiwa ïoh kiwa duh, haduh kita kiwa kup shiliang sem shiliang. Uei ïa kata ka jingsynshar kawa man, kawa biang ha waroh ki liang lyngba ka synshar ka khadar kawa khuid. Ka nongrim kawa ar, hei jingïatoh kata kawa man kata ïoh phi. Lada phai ha kano kano ka bynta ïong kane ka state ka ïong i, kyrduh i sha ka liang ka pura ka puthi, phai sha ka nang ka shait, phai sha kane ka ïoh kam ïoh jam, phai sha ka um bam um dih, phai sha kane ka jingshngaiñ ïong i ha ka bam ka dih. Ïoh i kita waroh, katba dang mih ki sngi nang hiar, nang hiar, nang hiar. Ha u man ki meeting kiwa la ïoh, ju em ki manbei kiwa kylli i, wa kylli ïa nga, ong ki, to man ma da me khana i, i leh kudor sang kane ka mar bam mar dih. Da ïa mih awri ha ïung ha sem. U pa ki u 3000 shi taïew. Ka bai nongneh bai kamjooh 300 shi sngi, lane 400 shi sngi. Ka tiar nangku nangku. Ei bai tiar ïa ka kurim ïong i 3000. Ïoh la ïaw mo. Man la ïaw 5000 lem da bai tiar de. Wa ym dap de. I ki man pa da khñium, wa da pynlut phut wa ïa pisa. Hynrei ki manbei kiwa thied kiwa pet ha ïung ha sem, da ïoh ki ha ïaw ha hat, ha dukan ha kudok, wa ku ka mar bam ka mar dih. Kordit i ïa kane ka jingmad ka ïong i kam ki paidbah ha ïatoh kane ka synshar khadar. I leh jia kam ni ku ki mar bam ki mar dih. I leh ku ha waroh ki liang ïa ka jingemkam ïong i ki paidbah. Neidaw wa em kata ka jingïada ïathied heipor election. Ei ki i 1000 2000, ïarap bai skur ki i 3, 4000, ïarap lai thoh dawai ki i shisien ne 2000. Hynrei waroh san snem katai ka hok ka ïong nga ïong phi. Ki jied ki ka neibynta ha kawa u ïoh ki, ha kawa u ei pisa ïa nga ïa phi heipor election. Te kan wam te kane ka pisa kawa pynlut ki heipor election, u khana ïa phi. To kawa khatei ki na ki khajna, na nga na phi, na kita ki nong supply, na kita ki nong pynpoi tiar. Kam da ïoh phi shi lynter ka surok. Em kine ki jingkhrong. Nga ngai jan ki manpa ki manbei kiwa la ha surok. Ïa ïoh ba phi wa ka ïa khrong ki pulit ha surok. Mih ki kit wa pher wa pher ki nongtuh ki nongluti ha surok. Hynrei mynta ha kawa u him ïa kita ki khajna be-aiñ. Dei bynta ïong nga ïong phi kawa i synñiang i sha ka sorkar lyngba kita ki khajna. Kine ki khajna be-aiñ kawa lum ki ha surok. Pynman ko ïa nga ïa phi ha ka ummat jingeh i, hei jingïatoh wa ka jingku ïong ka mar bam ka mar dih. Paralok wa maya, hei jingïatoh wa ka kam ïong ka District Council lane wa kine ki nongrim ïong ka party kawa da khana ïa phi ar tylli tu, wa ka synshar ka khadar kawa khuid, wa u beh sha jngai lane u rat dyngkhong i ïa ka bam sap ka bam phong. Nga u khana ïa phi lok wa maya ha kine ki shnong Mawlyngtru ha kine ki miet. Lada ym toh wa em kane ka jingbam sap, ka jingbam phong kawa shyrkhei hapoh kane ka ri ka muluk ka ïong nga ka ïong phi, ym em wa duh de u ong ïa phi heini hapoh kane ka jylla ka ïong i. Ka jylla ka ïong i toh ka jylla kawa da kyrkhu U Blai, toh ka jylla kawa riewspah, phai sha ka khyndaw ka shyiap, phai sha u Mawïong, phai sha u Mawchuni, phai sha kata ka deiñ, ka wah, ka lum, kawa da kyrkhu kyrhai U Blai. Hynrei kat um ïoh ïa kita ki nongïalam kiwa synshar hok i, ki nongïalam kiwa mem, kiwa khuid ha kawa pynpoi ïa kita ki kam pynroi sha ki shnong ki thaw ki ïong phi. Duhnong i kam ki paidbah. Kat ka man kata ka ïa ka jingeh kaba da khana u waheh shnong. Bun na pyrdi ïong phi ki nongshong shnong kiwa em thaw rep suru. Katni da dep ïa heh dor suro, waroh waroh ïa shong shit i ha ka uli rep suro. Ha une u snem kata ka man kata sa duh 30, 35, 37 tyngka ka dor suro. Waroh ki nongrep suro wa da ot wa da nam, wa da shah khñiot kane ka dor suro ha kane ka sorkar ka wa synshar ïa i kata ka man kata. Neibynta u ïoh ki ka jingmyntoi shapoh kla yong ki, khñiot dor ki ïa nga ïa phi, katwa u dai nang ki sha kiwei tawon ki thaw, ïoh u dai ki hei dor iwa sat. Kamwa ïoh phi da leh ki mooyong, kamwa da ïoh phi leh ki mooshuni, i kiwa dai, i kiwa rep, i kiwa tih, i ki tre thaw dohnong i. Kat kita kiwa shong ha surok, kiwa diang ti hap su hap pynbiang ïa ki neibynta u poi ka mar yong i shita sha Shillong. Nga nga ïa jan phi ki nongshong shnong ine Longpythoi, man la toh por u lai dai suro kim stem kawi. Dei mynta i man la lut phi ko phi, shi lynter ka surok hap ei 100, 200, 100, 200. Neibynta ha ko ïoh pynpoi ïa kane ka mar shatai sha thaw toh pynpoi. Shibun ki jingeh ko i ïoh i kam ka party. Ko ktah ïa phi ki paidbah nongshong shnong. Lada phi ei lad phi i ha kane ka kynti, ha kane ka MDC election, u ïoh i u ksoh ïa ka la kam synshar heitai hapoh District Council, u pynbeit pynsud i ïa kine ki waroh ki jingeh ko i mad i ha kane ka dong ka thaiñ ka yong i. Kam ki nongshong shnong ha kane ka shnong Mawlyngtru, lyngba ïa kane ka election campaign yong i, kwah i u pynbeit ïa ka synshar ka khadar heitai naduh ka khyndew ka shyiap, kawa ka District Council yong i kata da synjor i rukom ksoh khyndew rukom ksoh shyiap ka yong ka. Ha kawa ïoh na ka por sha ka por da lilam ïa kine ki khyndew shyiap ka yong i sha kita ki bru nabar. Ïoh lehse hini ha shnong yong phi pynwan wan company, pynwan sngewthuh phi te. Hynrei sha ki thaw kiwa da wan ki company, kiwa ju lai sha shnong, kiwa lai shatai sha Thangskai. Da u ïoh phi, wa toh, lada kam dei kam shnong phi, shnong wa than u khian paid, lada wan kam kine ki waroh i daw duh daw dam daw wiar i, lada ym ye u ksoh ïa kata ka khyndew ka shyiap ka yong i. Phai sha ka synshar shnong synshar thaw, phai sha kane ka synshar elaka, phai sha kane ka synshar ko bun jait ko em hapoh kane ka jingpait yong kane ka District Council. Naduh ka ïaw ka hat, ka khaïi ka pateng, ïoh i ka thaw man kata, ka khih ka khan, ka khaïi ka pateng yong i, da lilam ïa ka sha kti yong ki dkhar. Lada phi kam ki nongshong shnong ei lad phi nga, u man ka u MDC yong phi, ïoh phi wa saiñdur, wa thoh ïa kita ki lad luti, kamno wa shna lad shna luti ïa phi ki nongshong shnong, ha ka u lai phi sha kita ka khih ka khan, sha ka kamai ka kajih, sha ka shong dukan, sha ka khaïi ka pateng, hei jingïatoh wa u khang lad i ïa kane ka jingknieh yong kine ki bar jylla lane kita ki dkhar kiwa wan kurup ïa kane ka spah ka phaw ka yong nga ka yong phi. Paralok u maya, man bei man pa, kam da ong ni la dong sdang, Voice of the People Party mih ko neibynta ka pateng ko da wan, neibynta ka 30, 40 snem ko da wan, ïa ka pateng ko da dep shadien, kawa nga phi ïoh i, to da man ko ka pateng ko duh jingkyrmen, kat chok ru ni leh mhoi de, khih khan ni leh mdam poi de. Dei daw i wa ka synshar ka khadar da man ko kawa hiar dor haduh katta katta, dei daw kane ka bor pisa kawa synshar ïa i hei por election. Kwah u khana ïa phi hei jingïatoh wa ka jingkmen yong i ïa kata ka pisa, ka pisa bai. Ïa klam election shini shapoh jait de song i, mhoi u leh election lada mem pisa. Lada mem kita ki lak ki klur mhoi u leh election. I ong i, i hoi bai. Kamno hoi u leh election i khlem pisa. To da ka jingstad kane ka jingshemphang, ka u pynshai pynsaw poi i phi paidbah. Jinghikai wa i kwah i ha ka u ei sha phi, wa mynta mynstep, mynta poi kine ki kyrtong kiwa u lai lap election ine ha shnong yong phi. Ong i ki wanrah ïa ka nongrim ka yong phi. Khana ïa i ka ïa u leh phi. Arto u poi da miten hi, te ïa shad ïa i kiar rew rew ru ru. I wan hini, wan i duh 15 ngut wan i. Ïoh ïa shem iwa phi ki nongshong shnong. Ïoh ïa klam, ïoh shi, ïoh sngewthuh phi. Mynta mynta poi te, te dem ten hi te awri awra ïa i kiar chwa chane. Dem ten ïa la liwan. Khlem sngewthuh. Ïoh 500, 1000 ri thap ka vote. Ko wa man, ko jingma, ko shakhei, ko wa pynïap ïa ka pateng ka yong nga ka yong phi. Kane ka bor pisa, em ha ka ka dak, ka jingmaham ko shakhei ba. Ko wa kine ki khon ki nat ki yong nga ki yong phi lane i man bei man pa leh. ju tip ba i ïa kata ka A B K D, kawa spell i PESA. Pisa. Ju kmen ïa kata ka pisa. Ïa jingmut kane ka pisa. To ka jingmaham. Kawa ong pait ïa sep ai. Pait ïa sep ai. Kata to ka jingmut pisa, kawa la i kmen to hoi ïa kane ka 500 ka 1000. Kawa bynda ïa kata ka lawei ka yong nga ka yong phi. Man ko kata ka nongshun, kawa ktah, kawa khum, kawa kdoh ïa nga ïa phi. Ha kaba ym lait lut i wa pynïoh wa to i ki paidbah to kiwa em bor. I ki paidbah to ki kynrad ha ka saiñ hima sima. I ki paidbah to ki trei ïa ka kam. Hynrei da set ïa ka ktien ka yong i, da pynmatlah ïa ka khmat ka yong i, da pynkyllut ïa ka shkor ka yong i ha jingïatoh wa kane ka jinghikai kawa sakhiat, ha jingïatoh wa kane ka politics. Paralok, ha ka jingstad yong phi, kyrpad jur ïa phi. To leh lad ïa nga ha kane ka kynti, ha kawa u jop na kane ka Musniang Rangad ha ka 24 tarik u man ka sngi Ñiaw. Kyrpad ïa phi, kam da jop, kam da dep ïa u file nomination, nin da dep u thap pyrtuit. Ïoh ïa ki jingkyrchan ïa ki paidbah na Tidiang na Timon. Phi la hap sep ai ïa kine ki kabu. O lada wan kata ka jingpynshoi, lada wan kata ka jingpynbeit, ka jingpynthame, shuki bai khun ba ha mynsiem yong phi. Wa ha ka sngi thap ne mo ïoh ïoh. Mar samen wa phi wa katu ka machine ha kdong, wa u rai phi ïa ka lawei ka pateng. Ham shah ïa kane ka jingpynteng, ka jingpynsmit, lane kata ka jingpynïalam bakla ha ka bun ki bynta. Skhem nongrim, rngip khmat. Ei ïa ka rai ko skhem ka yong phi. Ha ko kyrchan ko chon phi ïa ka vote ka yong pra. Te ha kane ka por yong kane ka janmiet, khublei shibun ïa phi shnong Mawlyngtru. Khublei shibun ïa kine ki payu khian yong nga. Katu da ïoh phi nga ïoh dei khmat. Boi da si ïoh hei te katu da tip ïa o tai to ma pra na. Te ma waroh kate saw suk ki bru khuri, kat shora shawani kine ki kyrtong pra. Hei pra, i le wa u nang pyrshang i, u pynjop pynjan sha phi ki paidbah naduh ki khynnah haduh kiwa da tymmen. Te kyrpad ïa phi kam ki nongshong shnong. Buh ïa ki jingduwai ha ki mynsiem ki dohnud ki yung ki sem yong phi. Pynskhem ïa kine ki nongrim kawa ka party hikai ïa phi. Duwai na bynta yong i ki nongïalam. Yow ïoh ïa kita ki jingstad ki jingshapang. Yow ïoh ïa kita ka bor kawa kreh hok, kawa shakri hok, kawa aiti met bad mynsiem na bynta yong phi kam ki paidbah. Si da kane ka por, shuwa u pynkut, ei wa kane ka jingïalam yong i u man ko kawa sah ki kynmaw de wow ïoh ïa ka jingkyrchan kawa khlan bha na i na shnong Mawlyngtru lyngba kane ka campaign yong i ha kane ka miet. To ïa pyrta lang i ïa ka shap yong pra. Ha pra! Ha pra! Ha pra! Sa suk hande, shisien mo. Shisien mo. Shisien mo. Ha pra! Ha pra! Ha pra! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, Blai kyrkhu ïa phi, ïa phi, ïa phi.